Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Syiem. Ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba 29 haduh ba 32. Ka lynnong ba 12, ka dkhot kaba 19. Ha kata ka por haba u Jeroboam u la mih na Jerusalem, u Ahijah, nongïathuhlypa uba na Shilo, u la lap ïa u ha lynti. Te u Ahijah u la phong da ka sopti ba dang thymmai, bad la ïadon tang ma ki hi arngut harud shnong. Te u Ahijah u la law ïa kata ka sopti ba thymmai ba u phong, bad u la tar ïa ka 12 lyngkhot. Nangta u la ong ha u Jeroboam, shim ïa phi 10 lyngkhot, naba U Trai U Blei ki Israel u la ong kumne, ha khmih, nga la jan ban knieh noh ïa ki hima na ka kti u Solomon, bad ngan ai ha phi ïa ki 10 jait, u pat un sa ïoh kawei ka jait, namar jong u shakri jong nga u Dabid, bad namar ka Jerusalem ka nongbah ba nga la jied na ki jait Israel baroh. Kumta ki Israel ki la ïeng ïaleh pyrshah ïa ka ïing u Dabid haduh mynne, mynta mynne. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 81. Nga long U Trai U Blei jong phi, to sngap ïa ka sur jong nga. Ym dei ban don blei khlad hapdeng jong phi, lymne phin mane ïa u blei nongwei. Nga long U Trai U Blei jong phi, uba la wan ïalam ïa phi na ri Ijipt. Nga long U Trai U Blei jong phi, to sngap ïa ka sur jong nga. Hynrei ki paid jong nga kim shym la sngap ïa ka sur jong nga, bad ki Israel kim treh ban kohnguh ïa nga. Kumta nga la ïeh ïa ki ha ka jingmutlop ka dohnud jong ki, ba kin bud ïa la ki jingmutdur. Nga long U Trai U Blei jong phi, to sngap ïa ka sur jong nga. Aban da ki briew jong nga ki shahshkor ïa nga, ban da ki Israel ki ïaid ki lynti jong nga, ngan jin da la pyndem shisyndon ïa ki nongshun jong ki, ngan jin da la rah la ka kti pyrshah ki dusmon jong ki. Nga long U Trai U Blei jong phi, to sngap ïa ka sur jong nga. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 31 haduh ba 37. U Jisu u la mih na ki thaiñ Tirus bad u la ïaid lyngba ka Sidon shaduh ka duriaw Galilea, da kaba ïaid lynti na ki elaka 10 shnong. Te ki la wanlam sha u ïa uwei u briew uba kyllut bad uba don ka jingteh thylliej ha ka jingkren jong u, bad ki la kyrpad ba un buh ïa la ka kti halor jong u. Te u la ïalam ïa u marwei pajih na u paidbah. U la bsuh ïa la ki shympriah kti ha ki shkor jong u, u la biah. Bad u la pyndei ïa u thylliej jong u da ka umbiah. Bad da kaba khmied sha bneng u la ud, bad u la ong ha u, Ephphatha, kaba mut, to long ba la plie. Te la plie ïa ki shkor jong u, bad la pyllait ïa u thylliej jong u, bad u la sdang ban kren beit. Te u la khang ïa ki ban ïathuh briew, hynrei katba u dang khang ïa ki, katta ki la nang pynbna shitrhem. Bad baroh ki la lyngngoh haduh bym lah batai shuh, ki ïa ong, Katno u leh bha na dong sha dong, u pynlong wat ïa kiba kyllut ban ïohsngew, bad ïa ki bym lait kren ban kren. Ka Gospel jong U Trai.